Shubor naga Slem jong unong san Hima. Uba Ardent mila basay mod u President ka Voice of the People Party uloong ba kaseng kasngo Thamula ya ka Jubab jong Menteri rang ba ka jila u Conrad ke sangma halor ka jing dawa kaseng ban Palat pat no ya ka Kaiphod Expert Committee ha ka bai day bat ka reservation policy ya kani uba Ardent ulakren pat ba ha ka durki ka ba ulakren ha ka step jong ka arpotrik uno opera arhaja apusan uba Ardent uloong nga ay kublay u Menteri rang ba ka jila u Conrad ke sangma ubala Jubab ya ka jing dawa kaseng VPP badai bansay pat ba no ya ka Kaiphod uloong ba kalong Thamula pat ba umentri rang ba ula ai daw ba kajing pen Slem bat ba omla ban penbena pat ba kloy halor ka Kaiphod ka day namar ba kala Jrong bat kala khya Palat ngampat ju kamyo snokot ya ki bakum kani kajing ai daw jong ka sorkar let's say ke MDA balayalam da ke NPP ka pensyong nongrem ya ka policy da kajing Jrong bat kajing khya jong kata ka policy laban rap uba Ardent step ka bakmen ya pi baro Agni ke step nga ko ngai khublei yo chief minister jongga jila Meghalaya ublai Jubab mardor ya ke jingdawa jongga Voice of the People Party ban penmana pat ba no ya ka report jongga expert committee watlada ka party ka singo Thamula ya ke jingkren ke jong chief minister ubla penpau ba ka daw ka bala penong ya ka sokar ba kama ban penmana pat ba kloy ya ke report kadai namar ba kani ka report kala Jrong Palat bat kala khya Palat ngim pat ju kami asmokot ya ka bakum kani ka jing ai daw jong ka sarkar lese ka sarkar MDA balai lam ke NPP ka pension rim ya ka policy da ka jing Jrong bat ka jing khya jong ka ta policy nyuma ni don ka jing kan ka baskem baga sokar kanum shu kular thli ban panmana pai ba no ya kini ka report bangi the community passion ka sokar jla kan panmana pai ba no ya kini ka report jong ka expert committee kublish boy